Ka jingkhublei ïa phi baroh ki paralok, ki para bangeit, bad baroh ma phi kiba peit ïa kane ka video jong ngi ha kane ka por na kane ka channel, ka Saint Teresa Shrine Cathedral Church Parish Jowai YouTube channel. Nga Kuntubai Passah ba pynïaid ïa kane ka video ha kane ka por. Bad ngi don hangne ruh ïa i Ricky Talang, iba ngi ju khot i Bah Deng, iba pynïaid ïa ka kamera ha kane ka por. Te im lah ban don lang bad ngi ha kane ka video. Te kane ka video, ngi pynmih kane ka video ka long kaei kaei kaba pynsngew sarong ïa ka ïing ka sem bad ha kajuh ka por ïa ka balang ruh kumjuh. Te hangne ngi don lang bad ka ïing ka sem jong i Kong Monty Rymbai bad i khun jong i, i Motika Sinha Rymbai na ka dong Mawralong. Bad kiba dei ruh na ka Mawkyrdup, Lumpariat, Tyndo Pung CMC. Te ha kane ka por nga tharai baroh baroh na phi kiba nga tharai phi la ïohi ha ki kot khubor lane ha kine ki electronic media bapher bapher kiba ki thoh ïoh kyrdan PhD ka Motika Sinha Rymbai. Te ha kane ka por ruh ngi pynmih kane ka video ym ban shu thoh ha ki khubor lane ban shu thoh ha kine kiba ngi ju pyni na ki por sha ki por na kane ka channel ka jong ngi. Hynrei mynta ka sngi ngi kwah ban ïakren bad ki, bad ha kajuh ka por ba phin ïohi kaei kaba jia ha kane ka video ka jong ngi, bad ha kajuh ka por kane ka ngi pynmih kane ka video ruh kum ka ban ai ka jingpynshlur lane ka ban ai mynsiem ïa kiwei pat ki para bangeit, khamtam ïa ki para samla jong ngi ha kane ka por. Te nga tharai phi la, kumba nga la kren mynta, i Motika Sinha Rymbai i la ïoh ïa ka kyrdan PhD. Bad i Motika Sinha Rymbai i pyndep ïa ka master degree jong i, bad hadien kata pat i la pyndep sa ïa ka PhD na ka subject economics. Bad ha kaba ïadei bad kane ka kyrdan PhD ka jong i, i la pynkhreh halor ka phang lane ka thesis kaba ong macroeconomic instruments, public healthcare spending and health outcomes in the northeastern states of India. Kata ka dei ka phang kaba i pynkhreh, kaba i ïaid lynti haduh ba i ïoh ïa kane ka kyrdan PhD. Te ha kane ka por khlem da pynslem ngin ïakren bad i, bad ha kajuh ka por ïa ka kmie jong ka ïing kumjuh. Namar kane ka dei ka sngi jingsarong ïa ka ïing ka sem. Te ha kane ka por ngi kwah ban phai sha i Motika Rymbai ba in ai ka jingkren katto katne na ka liang jong i ha kaba ïadei bad kane ka jingjop ka jong i. Khublei Kuntubai Passah. Nga heini por ïoh klam ha dayong Pnar hi, to wa ho ma nga represent ki Pnar yong i, te kwah klam da i kyntien yong chnong yong nga hi, yow si sngewthuh lang ïa waroh. Te ong i wi kyntien to wa kani ka ini jingïoh yong nga. Mem wan i hei lai ka chobe ka lyer ma. Ini wa ju kwah naduh dang khian, naduh dang khian ju ong nga daw man doctor la bei. Tang wa ha mem ïoh man doctor, ïoh man bru, ïoh doctor ki bru. Tang wa kani ka title ko wa ju thrang naduh dang khian. Ko naduh dang khian daw ko mo hi ka bei le ko hap thied doctor set beit, wa to wa nga ko ju thrang man doctor beit. So ini jingïoh yong nga da man i kam da ïoh pynhun ïa ti jingkwah naduh dang khian. So ai ngo ïa da ïoh pynman se ïa wa kwah. Khublei shibun. Nga leh kamjuh u klam da ïong Pnar heini por, wei wa u ïa klam lang ïa wa ki leh da ïong Pnar hi, kam wa da sñiaw ïa tu. Te heini por ne liang yong ka yong phi Motika. Kwah ai pynsñiaw phi i kjat ha ïa to wa kani ka lai luti ka yong phi ha naduh ki por ba dang lai skur phi. Haduh ko pyndep phi ka master degree yong phi mut. Heiwan heiwan dei ki thaw da duh ba da ju lai puræ phi sñiaw ba khana i te. Te i naduh dang khian naduh class 2 da pynsah ka bei wa pai cha boarding ha KC Secondary School ha Fire Brigade. Te da em ha te class 2 haduh class 4. Dep neite class 5 haduh class 7 ma class 8 em ha public school, Government Public School Jowai. Te neite wan da ïa ban ka bei pynku biang te lai boarding biang i, lai boarding biang i ha KC hi, te neite pyndep ka class 10, te dep matric ïa. And ïa ong to ha em ha KC sngew hun to ïa explore ïa hau peit ïa de ïa le ïa de ïa man ïa de ki man apart from studies ïa de ïa le as in ha other literary activities, hei chat mo, hei acting mo, hei modeling mo. So ha em ha school kam te so ïa hau explore ïa lade ïa kam ïa ïa le ma. Dep neite wan te lai wan ha Saint Mary's, lai class 11, 12, haduh de pyndep BA. And dep neite wan te ho mjo ïa ong boi lai re cha jngai le pure ha chnong i lem pher hi, chnong i lem em hi si nong ka ïa to at the end. Mynda chong phi katu em le te chong hei mon yong i le kwai u cha kapan le lai ke nong ba mo hei ha katu em le em pher. Tang ong ata wa de em ha Shillong te ïa adjust mo wa ka environment, de ïa adjust para bru, de ïa man ho wa to bun mix sarok ki bru te ïa adjust na. Te ne ba ha Shillong te dep degree na Saint Mary's la na ha NEHU. Ne NEHU pyndep a master degree. So lai beit ha, lai beit lai rynti ha pure puthi ym ju em thut. Ïa Blei, ïa Blei, ïa Blei mo to ym ju em thut. Te haduh masters, dep neite lai MPhil. MPhil te ho chwa MPhil te chim ar snem break, te por hikai ïa ha kiang nongbah, ïoh chwa ha kiang hikai morning shift. Hi ngam ju ong a mo ïoh morning shift te boi lai. Ila ki ïoh hikai ki mi te. Toi, toi. Ïoh hikai ki mi te. Te em ha kiang nongbah, dep neite em ha Saint Jait Tuber, i thaw i wat sngew ïa pyn adjust nyngkong ong a di kini khynnah ïa rai sam tip i tang wa ha i kamram yong nga to lai hitai ïa pyn ïa nuksa ïa ki kamon u leh, kamon u dam, kamon u behave, because realize throughout my journey i jingpule to en kut i ha ka kot tang wa em kam ki values, moral values, ethics ki wa bun ïa pynhikai. Te nga por hikai ar snem de him a kam i kamram yong nga ïa pynhikai i khynnah. Dep neite wan in 2018 te de ïoh lai MPhil, dup u dam chwa na school, de dup u dam ne kreh ma. Te lai MPhil, so kam te ka journey i pure. To sngewsuk heini por ïa kito ki wa da klam na liang ka Kong Motika. Dep neite phi ki wa ap leh da sngew phi jan da jrong kata ka luti kata ka wa lai hei to wa kam pure puthi wa hei to wa kani ka jingkwah ka jingthrang ka yong ka wa ka wa pyndep ïa kita ki pure puthi baroh mo. Te heini por wan na ka liang yong i kwah i khajiak u pynsngew phi hei to wa kani ka jingla luti yong phi ka wa pynkhreh phi haduh wa ïoh phi kani ka kyrdan PhD. Mut kwah i tip mut haduh katwan kata ka jingpynkhreh, haduh katwan pynkhreh phi, ki wa ïa luti ki wa ïarap. Hei jooh i por leh mut kani ka ha ka jingïaleh bun ki jingeh ki wa chem i mo. Mut kata ki jingeh kam ki jingeh chem phi wei wa haduh katwan kata ka jingïaleh yong phi ki jingeh ne ba kam ong ki jingeh te wa jingeh leh jop bai mo. Te mut kwah i tip na phi leh mut haduh katwan kata ka jingïaleh ka yong phi hei to ba kini ki jingeh ki wa phi chem phi. Sngewbha khana i heini por i ba i hei to ba i te ïoh phi. Okay, khublei. Te nyngkong u sdang wa to 2018 te da dep MPhil, 2018 19 te leh MPhil, da dep. Join PhD 2020. 2020. Chi join te waroh hi da tip i, i jia dep i te, te ïoh COVID. Te da poi COVID, da poi da lockdown, complete lockdown, da ïa jngai na department, da dup liwan ïung, da dup sah cha ïung. Nga ïoh khana da ki daw ki wa man kam ki, mon ong i te, ki ka chram te. Ïoh khana i phi bun ha, ri ne bhai ni daw, i si sang. Ta ngam kwah khana i phi te, mem kwah ong i phi, i de ki man kam ong phi kyntu to wa khana ka man i ma tang kwah khana i, ka kwah khana i phi, i daw. Ki da to u consider phi. U to wa heini jingim ïa u ong, oh, wa jia ite te la da de te. No? Kaman ong ni. Kaman, oh, wa jia ite, oh, wa leh kam te, ho, oh, ong ki, oh, em covid te, da thut ma, ka ngam kwah u ong ite. Ngam kwah u ong ite to wa I believe, man la u consider ïa u sih. Mboi ap. Mboi ap, mboi sñiaw, mboi pynsñiaw hi leh. Tang wa leh beit iwa da thrang hi, te kam nga u ong to wa ti por em covid. Dang nyngkong ai te da khyrbeh ma. Shi snem katu daw chong ïung ma. Na? Te da em covid, okay. Te cha lockdown. Tang wa, what i sñiawthuh to ha ïung. Ha ïung la ïa u kreh. Ha ïung la ïa u leh ma data collection mo, da ïa u leh iwa to sdang chwa. Ha ïung i leh, mem thut. Te ma da poi cha department ha por wai ki October. Lai chem ki supervisor o, ong ka nga, ka mut ka jan ka leh to mi ka mutdur to wa leh em cha ïung, mo leh em cha wan cha wan leh i kam, i a charut. To ini i jingthrang yong nga yow pyndep. Mem ong u lai join PhD yow. Ha pyrdi ma, mo join yow, ne yow, yow kreh yow, yow nam, no. Leh ini da mano to wa kwah skira na mynsiem hi, to kwah u man ka nuksa ïa waroh, ïa bun kitu ki students yong nga na Kiang Nangbah ma, ki students yong nga na Saint Jait ma, and em hi ni wa dep guest lecturer ha Martin Luther University, ïa kita leh ïa kwah u man ka nuksa, kwah u pynïoh luti ki to wa la thrang hi, la kwah hi, mem ïa u pyndam ma. Te ïa u ong to wa heini, ha kani ka journey yong nga ma, PhD, wa ïoh support o kam ka ma'am ma, supervisor yong nga, ka Doctor Dari Shisha, thank you. Ko wa ïa sang u ïa nga, ïa sang u peit i kam yong nga, ko wa ïa u e por, because heini, hei kat ka juk kam te, katni than, iwa waroh ki bru ong ki, oh, mem por, mem por, mem por, to wa ini la hap leh, itai la hap leh, kam ka than kam ka professor hapoh NEHU, ki bun kam ki. Mto dunga, mto dunga du ko peit, ki wi leh em hi, tang wa e khublei e ka bun ha to wa ka man ka kam ka wa khlan do, ko ïa u pynchlur nga throughout, such a great support. Em beit wa nga, hei por i miet leh, hei por i jan miet mo, hei por i step mo, hei por i wam, mpu hoi ki wan cha department leh, ïa u bridge that gap. Man mem kwah i pynthut ka da em leh, ïa u lai beit lai kam yong i. Video call. In this world of technology, hawa da waroh jait da biang, ïa u krum ong thun. Hawa nga ïa u klam ïa ki bru na bar, ïa u klam hi. Ka ma'am yong nga ka wa duh ha Shillong eh. Ïa u krum pynthut. Ïa u krum na. Te ïa u ong to wa ha. Em bha o ïa u kam ka ko wa ïa u ap ïa nga ka wa kwah. Ïa ko pynchlur ïa nga chuh chuh. Te dep ne te wan leh 2020, 2021 ma, second lockdown happened. Hei te leh nga da em cha hostel. I wi he ong ïa ka supervisor to, ma'am ngam liwan ïung o, tang em kam ma phi. La bin phi u kreh kam u kreh o, la bin phi u ap ïa nga every Friday, every Monday da em meeting beit wa ka. Te kmen hau to wa ka bin beit ka. Bin beit ko te daw nga, che ma bei, nga second lockdown, mem liwan ïung nga. Mpher la bam ja dai jhur hostel leh, because la kwah hi phi. Mpher la em kitu khajak khajak, ha, la bam dam bam te, chi sngi ar sngi stia, mpher. Tang wa i kam wa ïa u pyndep, hei por snem 2021. Huge bulk, huge bulk mo ki publications mo ki papers mo, because da tip ba ïa em kam hapoh PhD, da tip ba kitu, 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 set your targets, make your plans, follow. Ite don hi ïa u ong, te journey da lai ko kam te beit, te haduh poi ha kani leh. Sngewnguh ïa ka supervisor wa ïoh kam ka ko bin em lang wa nga throughout kini ki le snem ma. Uni u snem te da ong beit ïang result ïang ïa tang kini ki le snem. E khublei ka wa em ha ka se wa nga. Ha suk ha mo. Phi ki wa ap leh jan da sñiaw ïoh bor ba phi mo ki wa ap. Kawi ha por wa ïa kam tentu, kawi ka wa sñiaw, ka wa ïoh ha nga samen mo. Ïa phi ki wa peit leh tharai em beit wa ïoh phi, nga kwah u khana ïa phi kata wa ïoh wa. Haba em hi ka thong te jingmut ki jingeh te ïa ki rngip. Jem ba rngip ïa ki jingeh lada toh wa i kwah i poi ha ka thong yong i mo. Te khublei shibun ïa phi Motica, tentu ka man ka kam ka message te ïa nga leh kamjooh. Neibhah baroh ki bru kiwa em jar jar la ka thong mo. Te nga tharai ïa kata ko em kam doh. Hawa em hi ka thong jingmut ki jingeh te suk ba u rngip ïa ki. Mo. Dat me te heini por wan kam dang lai choh ïa kane ka ïa klam ko yong i. Kwah i ni na phi wa nga ngeit jan kat kane ka kyrdan da ïoh phi mo. Kat kane ka kyrdan nga tharai jan ki offer leh bun ba. Ba kiwa khut hei toh bun ki jingem kam yong ki bitawan leh mo. Kiwa kwah ïa phi wa ïarap lane kam te rukom. Te hei toh wa kane mut ka thong ka yong phi mut katu chakhmat ka thong ka yong phi hei toh wa khamtam ka kam ka jam mo. Mut kawa phi pynkhreh phi u leh chakhmat katu. Katu te nyngkong nongshap te i kam mo. To wa. At the end, do em kam pisa, do em kam. So i kam wat nyngkong tang wa I hope that in the long run, ye u pynshlur, ye bun choh choh ki khynnah, bun choh choh ki students, ïoh leh ki, ïoh lai ki ha ka thong ka wa kwah ki, ïoh dam ki u pyneh ha pyrdi. And individually, kwah u contribute in such a positive manner, kwah u ong u to wa i being positive is so significant. Being positive is the utmost. Mi dei batai in dei kyntien ma, to wa hap ong beit phi, da kwah u leh ini, heini hi u em ma, ini u pyndep ah, pyndep, tak, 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 pyndep, ta i, ïa lade te, ha, dang jrong ma, da ye u contribute, okay, da ïoh ini kyrdan, it's alright, ki bun ki wa ïoh ini kyrdan, tang wa, i wi kwah u to, ïoh ye u contribute to society, ïoh ye u pynsngewthuh ïa jingem kam ïa society, kam i pule puthi yong nga to, macroeconomic instruments te, public healthcare spending and health outcomes in Northeastern states. From that study, ye u peit to wa i Northeastern te dang bun jingduna. So kwah, like, throughout my journey, ïoh ye u spread that message of what could be done. Ye dei ye u leh ha ki Northeastern states, especially health. Health wa to wa, health mut jingkoit jingkhiah to wa, that is my thesis and that is my concern. To, although ngam pym khreh directly man in depth on jingkoit jingkhiah, peit ka man function ka government sector. Ka man leh ka, because that is my main motive. To ye u add, give my inputs on ka man u function ka government mo, ye dei ye ko leh, ye dei ki kam ye ko leh, ïoh generate source of revenue to all Northeastern states and especially Meghalaya. So I wish that mynstep man ka wi boi do ïoh dei khreh iwa ye u contribute, do ïoh dei khreh iwa ye u provide input ïa nga ma. Ne, of course, nga da dep u thoh ki papers ku jait tang wa ye em sap u thoh lem ye u klam hi ki bru. Ki u thoh ki bru u pule, te boi ki bru u pule te pra PhD pra yi, te boi ki message ko kwah for Northeastern states bom lai re ka chi ki bru. Te kwah to wa ha ka mynstep man ka wi wa ye u spread the message, ye u batai ye em kam ki states ka man u function, to ka man function, waroh du tip hi tang what else can be done. So, yeah, ite kwah. Sngewsuk bha. Phi ku ap leh jan sngewsuk bha phi neibhah nga, ha ïoh luti ïa nga tentu. Hawa kylli te nga mutdur bha da ong ka na liang ïong ka to wa nga kwah khreh hei te. Lane hei te mo. Te sngewsuk bha ap to wa han phi ïa ka jingmut ïong ka lai ka dei bitawan. Wa bun kita kiba kwah ko leh ne bynta ki imlang ka sahlang. Hei to wa pynïoh bun kini ki ideas kiba kwah ko create mo, hei to wa mut ne bynta imlang sahlang, ne bynta wat haduh ïa ka sorkar ïong i leh kamjooh. Te sngewsuk bha katu ka wa klam phi. Te heini por nga lada toh phi kiba peit ïoh bha phi, jok ke phi, wa ka bei leh naduh tene te kwah bha ko klam jan. Te heini por, ïa phi Kong Monty Rymbai. Kwah i kylli na phi kam ka bei mo, kam ka bei nga ngeit jan ite sñiaw sarong iba ngi dei batai haduh katwan kata jingsñiaw sarong ïong phi kam ka bei. Tang wa Hynrei to wa tip i wam em wam dam phi u sñiaw sarong le. Neibhah kane ka khon da rah ka ïa ka burom yong ka yung ka yong phi. Te ngeit ïa jan i le kwah ba u ap mut na liang yong phi kam ka bei wan ka mon sñiaw phi ha ïa to wa kane ka burom ka wa ka khon yong phi da rah ka ha kane ka yung ka sem ka yong phi. Sñiaw bha khana i kat te ïa u ap i ïa u sñiaw suk. Khublei shibun kyntu bai pasah. Nyngkong ngi nguh ïa U Blei ka rat. Wa em lang wa nga, ki khon ïa nga baroh hynriew ngut. Soo kynthai ar shynrang. Da em ba ki briew puthi, da em ba ki stad tip baroh. Symben ki wa khan o pynbiang batoh ïa ki. Ini baroh Blei ka rat. To ïa em yong me. Ïa em lang churup churup bai wa me. Hei lai hei wan no, hei khie hei kha no. I wa duwai ïa u kyrpad ïa me Blei ka rat. Wa em lang ki khon ki yong nga. Ïoh ïoh kine chai dei khiah, ïoh biang pyrshah pyrthei ki. Haduh u por haduh ne ka sngi, ka ïoh ïoh kine ka dan PhD yong kine ka khon le, i jingduwai na ko. Wei yong i u Blei ka rat da jrong. Nga chkap ten mi i yong bru, yong Blei ka rat pan o. I ngoi o chkap te Blei ka rat, ini baroh i to jingdei yong me. Me mi ye de u le leit na me. Sñiaw suk de, sñiaw suk bha katu ka klam ka kong mo. Te nga ïa jan baroh le ïa sñiaw ïa hap bad phi ne ba kam wa da chah hikai mo. Ka wan ka wan ka yung ka wa tieng burom ïa U Blei. To Blei lem i no. Wei wa ka wan ka wan ka yung ka wa tieng burom ïa U Blei. Ye ki u poi sha ki wan ki wan ki thaw lane kita ki kyrdan kamjooh ka wa ki kwah ki poi mo. Te heini por kane ka jingklam yong i ha jingsakhiat da kut ko. Tang wa kawi ka wa kwah wan i ne liang ka Motica kwah i u pynsñiaw phi na phi kajak. Ka ji ka neibhah i ki mut ha ka pyrthai mo baroh bun ki khynnah khynroo ne, ki phi ka wan ki wa da heh da kamjooh ki wa kwah u poi cha ka thong kawi ki kwah ki poi mo neibhah jar jar ka thong i em ba i. Te phi kam ka wa da ïoh ïa kane ka kyrdan PhD ïa kane ka por. Kwah i na phi wan u pynsñiaw phi mut ka i ka kyntien pynshlur lane ka kyntien e mynsiem ne bynta kiwi ki wa kdong ïa kata ka thong ki kwah ki poi wa khamtam ïa ki para khynroo yong i ha kane ka thaiñ yong i. Em kam bha u ïoh ki kata ka kyntien pynshlur ne ba em bad bun ki thong yong ki ki wa kwah ki poi. Te sñiaw bha pynsñiaw kajak ka i ka kyntien ka phi ka kwah ki pynshlur ne bynta yong i baroh. Khublei kyntu. I kyntien hok te mih u ong, tang wa ïa u ong ham tieng, ham tieng u lai ha kane ka line, especially kam wa kat te wa te discuss i PhD. Wa toh wa da ïoh i bun ma, bun all my life ju sñiaw wa PhD, oh, ïoh lai PhD, ïoh man doctorate. Wa toh wa, oh, kwah re man doctor, tang wa da tip wa toh wa ha science, like, ïa pa lai khlieh wa re. Toh, oh, ju sñiaw ma PhD. Tang wa tieng ha. Tieng ïa toh ong ri do lut ki snem. Toh wa ju sñiaw ha phi ma ki wa shisien lai PhD te man. Oh, chi san ru ñiaw snem te da lai beit. Te tieng ïa toh wa ong ri han pia la kata snem te boi do pynlut do sep ai por ma. Ïa te ryngkong. Te kam nga. Mem e met duh mynsiem ma, mem ong ata. E da duh snem le em pher tang wa ta ïoh lai. Tang man da lai ïa realize that wa em wa chke wa de de jingthrang a. If I had such a strong motive, i wa ong em pher lai beit, pyndep beit, te ïa pyndep du le snem. Publications da dep, presentations da dep. Many a times, many times man klam phi te ki video ïa ki boi em pynteng phi, e boi em pynteng hara. Phi dom slep dom dep de dom kut de. Tang wa nga specifically por bo news a bor man da contact ïa ki tu ki electronic media. Ong ham dam u pynbuh u snem u sdang a, u snem u kut a. Because ini sdang wei kut snem, kwah u e, kumno ong, to encourage. Ïa kini ku daw lai. Ïa u lagi u ong ta wa, hari PhD ym dep te. Te daw kwah u e mynsiem, ïa kitu ku daw sdang. Ïa kitu wa dang sdang, ïa kitu wa dang da leh leh, to wa buh i jingthrang, buh i jingduwai, leh pyndep, Da u ïoh phi, ymtoh du nga, da u mih shuh bun kiwa ong, ong nga leh snem pyndep o. Uto or ini mane da ki kai jingkmen, uto wa da ïoh ha ka supervisor leh mo, ha department leh, mane i jingkmen wa khro ma, ïoh pyndep smat. Te iwi ïa wa ong to wa shisien da buh jingthrang phi lai, ymtoh du PhD leh, boi em kiwa leh UPSC, em kiwa leh MPSC, em kiwa jar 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 ki sngew suk ma. Ham eh men, ham duh mynsiem leh, uto wa ho, da em i por, da bun ki jingthut, te da nga ong ngam bin u klam shibang jingthut, uto wa jingthut wa bun. Bun ma, kiwa chibet dei wi, chibet dei ar, chibet dei tu, chibet dei tu, kiwa hei por wa sñiaw phi da lai beit hei te pure, te da em u jia, da em u yi, ho, em hi ki. Tangwa ye phi u move on, de ye phi u buh ka target to hap dep, ye phi u buh thoh ha kot, kini hap pyndep, kini hap pyndep, o. Buh por kajak, kajak, kajak. Ho, friends, social media, bun ki influence, o. Chi sngi sngi chong phi ha wa ka phone. Tangwa ham buh itu i jingthrang sha kdong. Ham switch off your laptop, te leh i kam i wam to. Man, ho, there's time for everything. Nga mem ong ri nga chong ha kot peit. I chi sngi sngi khreh kot, no. Leh ïa i kam i to leh i socializing is important to wa mynstep. Em kam lok hi, em kam ïung sem hi, hap i klam pra kam tu, hap i lai uiñ, hap lai ke. Tangwa your career, especially your career, ham ju, mon ong, ham ju buh dien, ham ju buh noh ki chadien mo, ong noh, ïa u leh, to wa career happens now. Career wa ye u build i kate, to wa mano build, lem build phi hei por dang khynroo, mynta tymmen sa ye de. Mynta tymmen te ma da lai beit ka ma to u lai ma. So, kwah u e mynsiem ïa waroh kiwa rta ïong nga mo, kiwa rta dang khian mo, kitu wa daw leh mo, i khynnah khian mo, wan ki, ïoh ki ïa nga, klam ki ïa nga, kwah i mynsiem ïa ki waroh, to wa, ymtoh du nga mo, ymtoh du wi ar le mo, waroh kiwa ye hi u por sha ka thong, dei em hi te jingthrang iwa skhem. Khublei shibun ïa kitu ki kyntien ki ong phi mo. Phi kiwa i peit la kam jong nga ngai ajan bun bha kata ka mut da sñiaw ïoh bor ïa kata ka jingklam yong ka Motika. Ngam em dei u pynrap patang kajak leh, tang u add ïa te wa klam ka lem em dei, ba i bo to, bo ïa to confuse patang phi kwah. Tentu i ba klam ko da che ba ïa kdar ne, ne ba mem hi duk u ïa add hi te leh, ne ba o to wa da sñiaw ïa phi ka bru ko wa chemphang, ko wa ye u pynsñiaw i, ko wa ye u noh synñiang leh ha ju i por cha i, wa cha phi ki wa peit leh kam ju. Te ngai ajan kane ka jingklam yong i man ko ko wa mih soh mih sla ba, sñiawsuk ba, kam na ka bei leh da sñiaw phi ka mon klam ko sñiawsuk ba. Dep ne te heini por na ka liang ka yong i, pynkut i kane ka video yong i heini por. Sa shisien nga u Kuntubai Passah, chong lang wa ka Motika Sinha Rymbai, wa ka bei ka yong ka, ka Kong Monty Rymbai, kamjooh leh ïa u Ricky Talang, u wa khut maya ïa Bah Deng, u wa pynlai ïa kane ka kamera ha kane ka por. Te e khublei ïa phi waroh, nga e jan kane ka video yong i, u e jingmut bha ko ïa phi, wei ba ha ju i por leh u e ko ka jingmyntoi leh ïa phi waroh. Te nga e jan kane ka jingleh yong i ne ka sngi, u e mynsiem ko ïa kiwa bun balang ha kane ka thaiñ ka yong i, khnang wa ïoh choh choh i u wan chong ïa klam. Kamni kam chong i ne ka sngi, wa wan chong ïa klam wi wi te wan ki wa poi ha kata ka thong ka yong ki, ko poi ha kata ka jingjop ka yong ki, ko poi ha kata ka kyrdan ka yong ki, ko pher ko pher. Te ïoh luti ni chakhmat ïoh choh i, dang bun choh choh ki wa ïoh i lai ïa klam kamni por, kam ïa klam ini. Te khublei shibun ïa phi waroh ki wa peit ïa kane ka video, U Blei u kyrkhu ïa i, U Blei u kyrkhu ïa phi, wei U Blei u kyrkhu ïa ka balang Katholik ka yong i waroh kawi ha satlak ka pyrthei. Khublei shibun.